Kublai pi barong i pidang sobhai pi syaka thup kubor mentah ke janmit. Syawan pa syiki kubor bamnya nginya pet cuaya kimat bakongsan. Bamdu keding ya ke ANAJ MANDI ke balong ke JAKA buk KABA buk KHAW bat KIWEI ki MARBAM ha Delhi. Kumba saufulai ki ladu yala ke JINGIM. BTHAH ke SORKAR Delhi ban WANRAH da ke JINGTOHKIT MAGISTRATE bat PYNBNA MYNTRI RANGBAH du ke ri NARENDRA Modi baon ya ke SORKAR PDENG TYNGKA BAHAIING JONG LANOT. SDANG ke JINGHIKAI balaya SNOHKTI lang da ki SHIPAI India China ha umroy. Kene ke JINGHIKAI ke bakhat sausni on hikai kumno ban pentebet ya kisap yakun. On bu ke SORKAR PDENG ya ke food park ha MEGHALAYA PYNBNA MYNTRI kena ke tenat food processing Rameshwar Delhi. But on yakun persya ke India ya ke West Indies ha ke T20 ke baal ha Thiruvananthapuram minta kesmi tam ke India da KIWEI LANOT ha ke series. Ki kubor ki babnya. Ha Delhi ke balong ke nongba jongkari kumba saufulai ngut ki brio ki ladu yala ke JINGIM hadin ba KIWEI na ki JAKA buk KHAW buk KABA kau bat KIWEI ki MARBAM ya ke balatip kum ke ANAJ MANDI ke badan ha ke surak Rani Jhansi kala kemding bat ingkong khat hinne dang step. Ki pulit jong ke Delhi ki layathu balayo ban yarap ya ki hinriu pongut ki brio bat nalor jong ki nia saufulai ngut ki wei pat ki lakhlat no. Ya kitu ki bala mensau la pinkit no sha LNJP RML bat Hindu Rao Hospital. Ki pulit pilip ding ki layathu ba hadu lai pusangut ki pulit pilip ding ki la let sha kate ke JAKA ban pilip ya ka ding. Laong babun na kitei ki balayo ban yarap ki la syak ta bhan na katedam. Ka SORKAR Delhi kala BTHAH badai ban pelong da ka JINGTOHKIT Magistrate ban lap ya ki daw ba shisha ki bala pelong ya ka jingplu jong ka ne ka ding. U Presiden jong kari u Ramnath Kovind bat u Menteri RANGBAH du kari u Narendra Modi kilapan pau ya ka jingsongkhya halor ka ne ka jingja. U Modi ula pentip baka SORKAR kan ajing rap pisah hadu arlak tingka na ka Prime Minister Relief Fund syaki BAHAIING jong kitu ki bala khlatno na ka ne ka jingja. Ki SHIPAI jong kari India bat China kila penlong ya ka JINGAI JINGHIKAI pentebet ka balaya SNOHKTI lang da kini ki ari ha ka ni ka than chatai la mingi bat ya ka ni ka JINGAI JINGHIKAI la penlong ha MEGHALAYA hinnen ka sngi. Ya ka ni ka JINGAI JINGHIKAI ka balatip kum ka hand in hand ar hajar khat kandai la penlong ha ka JAKA JINGHIKAI ka bakirpang bat ka babiang nadong syadong ka badon ha umroy cantonment. Ka bajngai kumba arpusan kilometers AA na ka nongba Shillong. Kapang jong kate ka JINGAI JINGHIKAI kalong banyale persya ya ki kenhun le no bat la penlong ya ka ni hapo ka kendon balabu da ka Union Nations. Kene ka JINGAI JINGHIKAI kan kutpat ha ka arpho tarik unok pra menta usnem. Kumba shispa alai phongut ki SHIPAI jong ka kenhun SHIPAI People's Liberation Army kila shim menta ha ka ni ka JINGAI JINGHIKAI jong ka wat ka bapra bat lalam khamat ya ka ni ka kenhun da Colonel Hu Chung Huang jong ka 1st Infantry Battalion jong ka kenhun SHIPAI na Tibet katba ya ka kenhun jong ka India pat lalam khamat da Colonel KJ Singh. Hakini ki khat saus ngi ki SHIPAI jong ke India bat China kin saya sa markeliang ya ke JINGAI JINGHIKAI kumno ban le persya ya ki kenhun le no. 生活共同学习共同研究训法战法共同提高联合反恐能力 This joint training exercise our two contingents will live together nerd together and have research on training methods tactics combating procedures together to improve the counterterrorism ability. 通过联训进一步深化双方军事交流合作 Through the joint training exercise, we will reach better understanding and deepen our friendship. 增强双方互助信任 And also improve the mutual understanding. 加深两军传统友谊 And to maintain our traditional friendship between Indian Army and the Chinese People's Liberation Army. U Menteri kena ke SORKAR PDENG bapet ya ke tenat food processing u Rameshwar Delhi u loong bakathan chatai lamingi kapau nam ha ka baidai bat ka jingrap klem da ai dawai bat kumta dai ban penpau perthai ya ka ni khnang ba KIWEI kiri ka perthai ru kinya bot ya ka ni ka kam ba.
Uloong bakatanat Ministry of Food Processing ka pai khmat bha shaki marab kibam ai dawai. Ulaya thu baka sorkar kala dep ban mang tingka na kabenta ban bu ya ka mega food park na kabenta ka than chatai lamingi latno satang na kabenta ka jela Meghalaya bat Sikkim. Hinrei ula PYNBNA ba wat ya ka Meghalaya ru la dep ban mang tingka kumta ka jela Shen kan sayo no ban bu ya ka mega food park. Uni MYNTRI ulakran yakane haka jingelang penha perda hayaka North East Food Show kabalai singi lenter kabalong ha Shillong men haka singi THODING JONG katayo. Ula pentikna baga than chatai lamingi kan yo yaka jingkershan bapura nakatanat lada kabu yaki karkhana bansan yaki MARBAM MANDI nakabenta ban PYNBNA yaki wepat ki JINGBAM. हमारी 1100 करोड़ हम लोग रखे हैं नॉर्थ ईस्ट के लिए और पूरा हमारी बजट 20 तक 6000 करोड़ है हमारा डिपार्टमेंट का, फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री डिपार्टमेंट का। क्योंकि आप लोग मालूम है कि हमारा जो बजट है वो बजट से 10% हमें नॉर्थ ईस्ट में खर्चा करना। तो मैंने जब ये डिपार्टमेंट संभाला तो मैं देखा कि हमारा जो 10% हमें खर्चा करना चाहिए हमारा डिपार्टमेंट का पैसा, वो खर्चा हुआ ही नहीं आज तक, प्रपोजल गया ही नहीं हमारे डिपार्टमेंट में। अब मैं आने के बाद मैं पूरा कोशिश कर रहा हूं कि हमारा नॉर्थ ईस्ट में 8 स्टेट में कैसे अपना डिपार्टमेंट के काम हो। Keyboard berpet ya ke Central GST but State GST kila pelong ya ke GST stakeholder feedback diwas habarok kawai kari henen ke sengi ban yo ya ke jing pensngau ne ke jing kentho ya ke bayadai but ke jing file ya ki returns ha ke rukom ke bathamai. Ya kan nega jing trekam ke bathamai on SDANG man pentrekam no nadu ke shitarek uyayong hajar arpau hakini ki lempung bala pelong la yishimenta de ki he ki han na ki Chamber of Commerce bat ki breu ki batrai ban penya ya ki karkhana ba he bat ki wei ki kenhon ki ba mi khmat na ka liang jong ki breu ki ba siu khajna. Kito ki balai shimenta ki ba mi khmat na ka liang jong ki breu ki ba hap siu ya ka khajna ne ka tax ki la penpau ya ka jing sngo tenat halor ka ne ka rukom trekam thamai na ka banta ban siu ya ka GST returns bat ki kerman ba ka ni ka kam kan long ka ba khuj ba suba bat ka basuk. Habakren bat UDDK DD News Shillong u Joint Commissioner GST Meghalaya u Suven Das Gupta uloong baha Meghalaya kumba 1000 ngut ki breu ki basiu ya ka khajna ki la shimenta bat layo ya ka jingkentho ba pher. Hakawai pat kaliang u Assistant Commissioner GST u Animesh Tiwari uloong bakani ka rukom trekam thamai kan yarap ban kentiu ya ka yo ka kot jongkari. Around 1,000 taxpayers. Till now, we have been successful in getting almost the target of nearly 1,000 taxpayers. The feedback. We have a special feedback form in which they have given their feedback. All the taxpayers have been encouraged to try this return. As a matter of policy, under the guidance of Honorable Finance Minister, we have employed this approach of getting a direct feedback from the stakeholders. Their comments, suggestions and constructive improvement feedback is being duly noted, incorporated. Ka Nazareth Hospital Shillong henen ka sengi kala rakhe ya ka Diamond Jubilee ne ka jingdap hinre posnem jong ka jing shakri. Ya ka ne ka hospital la seng ha ka snem 1000 khandai spa san phukandai. Bat ka jingdon jong ka ne ka hospital kala no sinyang shibun ha ka liang ka kot ka khia. Ban rakhe ya ka ni ka lingkhu snem ban reu pho la penlong ya ki program ha ka phalau jong ka hospital. Habakran ha ka jingelang kum u kongsan u ba ALHEC u balong u MYNTRI katanat ka kot ka khia u loong ba nadu bala seng ya ka ni ka hospital kala yo amat shibun ki jing e. Hinrei kam shimla e ban sumar ya ki nongpang. Ha ka wai pat ka liang ka MLA ka laim kra ka Dr. Ampuri Lingdo kala ong ba ka hospital kala ha ban ya lingba shibun ki jing e Hinrei ki ni ki jing e kila pan scam shu ya ka ni ka hospital. Hashwa jong ka la sam ye ki khusnam jong ki khandai ngut ki nongtrai ki balatrai kumba arpusan snem ha ka ni ka hospital. These voluntary non-profit organizations, which initially started in 1959, and humble outpatients treatment center, has through the years seen progressive expansion with a rich heritage of service catering the ever-growing needs of society. These problems that you've had were deterrents, were challenges that actually molded you into a better institution. I cannot imagine
But there have been times when the board members, along with the administrator and of course the chief medical officer, were put to test. Ka India kanya khun persya ya ka West Indies ha ka JINGHIKAI ka baan na ki lightly ki JINGHIKAI jong ka T20 cricket ka banlong ha Thiruvananthapuram menta ka sngi. Ka JINGHIKAI kan sedang ha ka por nyo beje janmit ka India kala penlem ya ka kinhun jong ka West Indies da Henry wicket ha ka JINGHIKAI ka baningkong ka banlong ha Hyderabad men ha ka sngi tho ding jong ka tayo bat kala tam da KIWEI LANOT. Ka jingjob menta ka sngi kan penlong ya ke India om tang banyo ra ya kan ni ka series ka baar hinrei kan yarap ru ya ke India banyo I ya ka sub jong ki nong ya lekai ki ra prin kre na ka benta ka T20 World Cup. Menta parlok kat tungila poi syaka bekut jong ka thop kubor jongi menta ka janmit hadu bangin de syambiang bat phila syai ka sngi khublai pi baro.